ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong UMLA Jong Kamalai constituency uba process di Saukme ula karpan ke deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district ka kong Isa Wanda lalu bakala dai ban syukhot ya keren ye ki nongelam jong ka sur ki nong maulai am ban syupha da ka show cause notice ha ka bai dai bat ka jingkhot penlong ya ki jingelom pat ba ha kini kitayo baladep hapo ke jeli jong ka snong maulai Hagajing ya keren bat ka Batisi TV uba proses ula ongru bagajing mi jong ka kinhon ka sur kinong maulai kalong halor ka nongrim bakidon ya kajing sngokya ya kajing yap jong ba Cherry Starfield thank you hagajing lai khanra jong ki pulit ya ka yengsa jong u hamaulai kenton masar haka step prangap jong ka khatlai trik ubnai nailar arajara arpuwei Shusho ba proses ula ongru baki Borsensar district kiladai ban kam perkhat bha namar baka jingyaki jong ka sur kinong maulai kadai da kalenti ka bajai jai bat kam shim ladon satya ka no ka jingjia ka bas ngosi di nakaliang jongahi akon mikhat ngasok yamha ba I kan ka ya ka show cause notice dengan datang ka gubutang kan gawing ko apolong ban ai ban ka clear message nakaliang jongahi sarkar de ka jinghi nakaliang jong ka sur unong mulai Kadiga jiki ngalap dong kadiga peaceful protest. De namar ba nakali haka nakali jiki bu atli ki program kila pelong. De hoi nak tu singi bagi pelong ni program. Nakali jonga ngasuk ya ba. Mar balin ma kumno hikmat ngam don hi ke jing sokya ai ke ban mi nak tu program. Hendai ke wei ke bang ngasuk komen bagi program ke pelong nakali jong suruh uno mulai. Hadim ada program KK berkhot ke long yai berenti kemudian ke jing kuang mau kemudian di show kemudian jigadat berki brio hi ke lomba kelek selagi yang kisam tenglah benong bakade ka peaceful protest di pisang uthuk ni haba hapok kari karin dia jungi kadeka demokrasi hak demokrasi hi ke long kini ke jing hi ni ka peaceful protest ka sarkar hi ka sarkar ka hap ya ka bansha marbali nambar kamdi ke jing dadai ke jar khat baka naka jeki kimi ke no ke jing ja ke bam suknan te ko kata ke la jong ndai ngi la I kum to baka long ha ke jeki hi ak bom mende kam simdon ke no ru tengla benda ka daw naka le junga ko ke peaceful protest pada kari sin syar ba kam tam ha kari India te ha ke ni sngi ho ke de ka por ka bang imat ke jing ba hadu kata kum ke jela jungi baka India hi barakoi baka pathai hi barakoi namar ka jingdon jong ni COVID-19 ka jingdon jong ni ka pandemic kala bo jing ya ba naka bata jong pathai India pa ka jela jingi hongi ka de ka por ka ba e ba ngi su thu ba ha ka bade bat ka jinglong jingman ka bani kong ni syap ka long ngidon kam bangin dang le jingi ka long bade dan nal de la dia pi su thu ba ni ka jingja ka bala jam menta ka bala ja hang te po abala jang ka pamulai ila bodong ketika unforeseen incident ke bang ila bodong sipoi berkhat bakin ja kum tu jingja barka jingja ro ka papan khang barka kata ya ka sentiment jong ki pai ba jong ka mulai bar jong jelahi baro ka we dina ta daw ka saja kum tu wara pandemic ta gi bri gustu ba ka por jong pandemic ndrei ila bodong pi namar ba ka unforeseen incident aba sipoi berkhat barkam kini ki baro kinja di kumtu ko long baki pai ba klemi kumtu di kai ga bangadon na kani ka por ka mentah nak lang sok ngang pe ha kini singi mentah po India hi baro koi amdei jang apo me clear ding so komen ha me clear hi ji ki kumon lo matahi bangini compare bar ki be ki benta jong ji ki lagde mata ka long apo Delhi lagde mata apo West Bengal bar ki be ki benta jong India mungkin ji ki basat kai bha kini singi Kade por jong COVID bat ke pandemic hindai kidon ki issue la banong ki issue ki barang kinum la kalong ya ban abo teng ki bagi issue ki ba we have to step at appropriate time at the right time til hak ki kum tu la ha ban ya dangi pet ye ki manakini ki banai bladep kum tu wat kadon ka session po parliament wargi MP menhakani kumtu kadon ke protest apa parlimen buat apa New Delhi kabanda kalian jongki MP ke hap ki nak lagi hapan protest nama jingkiu jong ke petrol ka jingkiu jong ke diesel bat kumta terter
de kai ke jing ki ke kumbalo matahi ke ni ka jing ki kumbalo matahi ke ka peaceful protest di nga soban kerpat nga soban kerpat ka sarkar bakam de bakan shim banakaliang jo bakan shim da kumui haka bade ban barkani ke jong ka jing ki nakaliang jong ni ka sur yo no mulai ki sur thuk kum wemli jo ka mulai nakaliang jo nga yang nam ta pai ba jo mulai ka jim bit membiang ni pai ba na mulai hi ka de benta jo nga ban kren hab ban boys di suatu ngang haban boys nam ta ka jinge jong ki no mulai kanu ka jinge jong no mulai haban boys na kaliang jong di nomor ba pis kai ka ba maki ki yang nam ta interest jong ka jong ki pai ba hi bro ka we ya to ka ba king suatu ba ni ka kies ka mi ka jimi ni ka kies ka mi ka long ba hadin ba ka jing man na kaliang jong ki pulit ki la shimno ya ka mensim ya ki mensim kalau jong leader jong ex NCC leader ba sa feel thank you la shim no ka masim ju kan taraw sami kini ke ba kini ke borok kimi na ka daw ka jing siat ka jong de to hak bedi ba ne ka kes kani ka kes hi na ka lang jonga ang lara sipo assembly panda ka lang jong sarkar hi ka labu singi kalong khasan trik uni benai agos menta sarkar kan sa na ka lang jo speaker usa siap na ka lang jo ban kren na po assembly bat ka jingker part ka jonga naga benta ki MLA baro do naga liang jong ki ka sur pai ba jong na mulai ke la pha ya ki ni shti ki live ki live san ngot ki MLA jong khasi jentia de to naga liang jong aro ka part ba naga liang jong ki MLA jongi ba naga liang ki hak do sni ha ba naga liang jong ora ya kan ka issue apa assembly pada kuat naga liang ki ba ken ya kran lang namar ba mang I kum makalong beta de wat hapring jong kani hi hapring jong kani ke baro ka jingker pat na kani jonga so bakan sedang ka session apa assembly nga kwa banang chief minister nang deputy chief minister nang home minister ban reconsider biang ya ka jimut ka jing perkhat ju badon kam ban suspend ya kani top police officer shwa ban sedang kani ka session khanang lakum no kan lak num kan like kan embarrassment disappointed khamtam kan long na kaliang jong ka sarkar hab ong na sang sarkar ka mod na kaliang ka MDA ban na kaliang jong ka ruling side kan don kan embarrassment bring ong gani kapani don kam gani tin embarrassment la shai ban ngi scam ba gani ki MDA ki jongi rong ka jingmen ka bakraw hi ka ong ju ong gani ka wi ka long ning kong na syak haban long ka habang long MDA ka long na bataw pai ba pandang benda kerja beri, pandang kerja lahi berakui. Interest jong pai ba ngidon kamban keren. Hakan ni kamtam hakan ni ke generation benda. Kapot hei jong ke social media. Kaba hakan ni kajing ya ke bor jong ke social media hakan ni ke sengi mata. Dengan scam nak liang jong ki pai ba jong konsi lagari lai pusan lagari hendrop ho kajing kuat kalau pai ba kalau bu MLA don kamban keren. MLA don kamban yang udah MLA udah melorang ba MLA udah ulong tough ke mulida dei MLA wan syurakti dei MLA mo diskap ke ong kiwe ka jingker pat na kaliang junga ya baro ki MLA live sangut pat jong jelahi barakwe kane de por pan pen ya ka jinglong rang ba hakane kan ti mata pada ngai scam di hakane gis kan khamtam hakane gis ngi mata ka jingkel la jong ka por ngidon kam hi kidim kilida ngidon kam kilida ki badan ki badan kasap jong ngendong ngalam katakan leadership quality ke betul ki kinu ke isu ke bangi don ke ba isu ke bangi don kamris hap ban ris hapo assembly so kemen benda kemolo matahi borok kini ki MLA ki bedan mata san prangut ki de ki MLA ki bedan ke pasti ban kan bedan ke bos hu biang ki long rang ba ke khat bar ki belong ready for the interest of jong jeb riu bat nak bedan jelahi ba ngadon ke jingkemen borok kini ki MLA hak hamtam na khasi jentia lapsan ngot bala self ki ba jingker pa na kaliang surno mulai akwa na kaliang jongki bahakan dengan tim dengan yang rang ba yang kat kaban na kaliang jingi ke jingkwa na kaliang jingi kan ke issue kan ke por ikwa ban kalau ban suspend ya ke kitab police official ke ban benta hak tu sngi ban shimno ya ke jingim ke long jong ba sa feel thank you te to shu hak bede ba kan ke jingki hak ni sngi mata pi wat kini ki wat ke Apex Code ka yung bisyar baklit tam hapo jong ka baklit tam hapo jong India hi barakwe arang ipet benda lang ipet
kumbolo mata ka jeng ki hang ti border jong apa New Delhi kini kinong rep mata hang ti border jong po New Delhi hang ti mata laplat jong sistem tam kini kinong rep hadu mata hi kidang persya bet ya ka sarkar jong operation prime minister ha ka badi ba kanika farm law ka badi na mata ka jingbit jingbiang no rep la sistem tam ki syong hang ti but piso thu ko long banda ka ki kila face yu covid the face of pandemic hinde ki sa system hang ti dengan iba ke ba ki kalong in the midst of covid in the midst of pandemic kini ki protestant kini ki nongrep ki ba keleng ju da khamtam na Punjab ba kwi ki benta kalong hi yang scam para preng jong kan ni ti piso thu kalong wat na kaliang ka sarkar ailat ki ma bade ka peaceful protest wan na leng apex court to ka sarkar ki don ki balik PIL watch jong ki court apa ngari ban persya ha ka bade ba kan ka jing protest jong ki na ma ka penthut ya ka kawan dong sidong de what happening jong kata de nak liang jong ka kut kim ai nak liang juki kestu ba ka peaceful protest hap ailat ba ki brio ko long ba ke pau ya ka jing sngo dia ka sub no mulai ru ka pen pau jing sngo namar blen ma ka jing thang mesim bat ma kum ju ka jing dom bat ka jing sngo snei ya ka jing ja ka ja na ta ka daw ki perlong mata ya tu ka peaceful protest de sai sien nak liang jonga ka ma kerpat nak liang sarkar pada kalong bala ban reconsider biang ha ka bade ba syukon notice ban reconsider biang syukos ne ban laban ong hani ke penundang wingen tin kalong ban ha ka jaka kalong syukos notice bagan khot ye kren matki klang bangila lakum no ya ka ban wara biang ningkong di syap ka issue ka bu khmat don kam ban wing to police officer apa ar kalong jing suk jing san kan wan biang po jong ka jelahi bara kawi